Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng KSU na Umsning Circle mynta ka sngi ki la hiar sha ka shnong Lumsohphoh Mawbishar ban ïakynduh ïa ki khynnah skul bad kumjuh ruh ïa ki bor pynïaid skul jong ka Saint Mary's LP School kaba don ha katei ka shnong, na ka bynta ban pynmang jingïarap ïa ki khynnah namar ka jingsngewthuh ïa ka jingjynjar jong ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul ban pynbiang namar ka jingban ka duk ka jynjar. Ïa kane, ki dkhot jong ka seng KSU Umsning Circle ki la leh da ka jingangnud ban kyntiew ïa ka pule puthi jong ki khynnah skul kiba don hapdeng ka duk ka jynjar, khamtam kiba don sha ki shnong nongkyndong. Kine ki jingïarap kiba ki dkhot ka seng KSU ki la ïarap sha ki khynnah skul ka dei da ki kopi sha baroh ki khynnah skul bad la aiti beit sha ki bor pynïaid skul jong katei ka skul. Ha kane ka jingleit aiti ïa ki kopi na ka bynta kitei ki khynnah skul ha Saint Mary's LP School Lumsohphoh Mawbishar, la ïadon lang naduh Education Secretary ka seng na Umsning Circle, u samla Donald Nengnong, nangta u samla Herli Roy Suting uba dei u Vice President, lem bad kiwei kiwei ki dkhot. Ha ka jingïadon lang ki bor pynïaid skul kiba kynthup ïa u President ka School Managing Committee, u Bah Shaitiwen Marngar, ki nonghikai, ki khynnah skul lem bad kiwei kiwei. Shuh shuh ha kane ka sngi, ki dkhot jong ka seng ki la sngewkhia ruh ban ïohi ïa ka jingkhapngiah ki jaka shong jong ki khynnah skul namar ka jingrit ki kamra klas. Na ka liang ka seng KSU Umsning Circle ka la buh da ka thong ban pynshna ïa ki kamra klas ïa kane ka skul na ka bynta ban kham biang ka jingai jinghikai ïa ki khynnah bad ba ki khynnah ruh kin ïoh ïa ki jinghikai kiba biang bad kan kham pynsuk ïa ki nonghikai ruh ban ai ïa ki jinghikai kaba biang, kaba long ka jingthmu ban kyntiew ïa ka pule dangle ha ka thaiñ. Ka jingpule ka dei kaba kordor tam ha jingim jong u briew, ha jingim jong ki briew. Ka jingpule ka ïalam sha ka jingbha, ka ïalam sha ka jingshai. Phi pule bha, phin thoh bha, phin ngeit ïa ki kmie ki kpa jong phi, ïa ki nonghikai. Phin sa long uwei u khlur ba phyrnai na bynta ka shnong jong phi. To, na liang jong nga nga sngewkwah ban pynshai ba na ka liang ka seng ha u 22 tarik bnai Rymphang 2025, na ka liang jong ka Umsning Circle ngi la ïaid ha ki bynta jong ka Umsning, skul jong ka Umsning. Lyngba ki akor ka burom jong ki khynnah skul. Mynta ngi ïohi ba ki khynnah skul ha ki uniform ki leh ki kam pyntriem, ki leh ki kam ba bym ïehun na ïing na sem, na ki society baroh hi. Te ngi na liang ka seng ngi peit ngor haduh mynta ba ki khynnah kim dei ban leh kiei kiei kiba sniew halor ka uniform, halor ka jingdon jong ki hapoh ka uniform. Don ka sien ba na ka liang ka seng ngi la lap ïa ki khynnah ha area Umsning hi. Te ngi la lap ïa ki khynnah, ngi la ïoh kem, ngi la ïoh bat ïa ki lyngba ki uniform jong ki. Ki shong harud surok, ki shong ban dih ban bam lyngba ki uniform jong ki. Te na liang ka seng ngi la shim kata ka rai ba ngin bat ïa kum kita ki khynnah kiba leh pynsleng ha ki uniform bad ngin ïalam sha ki skul, ngin khot ki kmie ki kpa ban ai jingsneng bha ïa kum kita ki khynnah kiba dang leit skul. Na ka liang ka Education Committee jong ngi la peit pyrman haba ïadei bad ka discipline. Hooid, ngi la lap shibun ki jingduna haba ki khynnah hapoh ka uniform ki ïa dih, ki ïa bam, ki kren ktien kiba ym lah shuh ban sngap haba ngi peit. Hynrei na ka liang ka seng la shim ka sienjam, ngi khot ïa ki ba ngi kren. Kita ki khynnah haduh mynta pat ki la ïa beit ïa beit ha ka akor ka burom. Kumba la pynsngew na ka liang i president jong kane ka Lumsohphoh unit, haba ïadei bad ka skul, namar ban ïoh biang sa kawei kamra. Hooid, la pynsngew, ngi la shong jingïalang ba bun bun rukom, da ki bun sngi, da ki bun kynta. Ngi la wan ha kawei ka jingmut, kata ka long ba na ka liang ka KSU Umsning Circle ngin wan ban peit ban khmih ha kane ka sngi kaba mynta, kano ka jaka ba ngi lah ban ïarap. Hynrei mynta ngi la lap mo, bad na ka liang ka KSU Umsning Circle ngi pynsngew ruh hangne ba ngi la shim ka sienjam, kata ka long ban pynshna ïa kata ka bra skul kumba la pynsngew da i president jong kane ka KSU Lumsohphoh Mawbishar Unit. Shi kyntien ar kyntien namar kine ki hep ki barit. Hangne ka skul ka dang dei haduh klas aïu? Klas 5. Mo? Ka dang dei tang klas 5. Ki dei ban khreh kot bha, pule kot bha, kumba la ong ki nonghikai, ki kmie ki kpa. Namar ba lada phi nang phi stad, phi nang ban thoh ban tar, ym don mano mano ruh ba lah ban thok ban shukor ïa phi. Lada phim nang ban thoh ban tar, ban pule, bun ki ban thok ban shukor. Kumta na ka liang ka seng ngi pynshlur ïa ki kmie ki kpa, ngi pynshlur ïa ki khynnah samla, ki khun barit, ki hynmen ki para, ba ïa kine ki hep barit, wat ïa ngi kiba la heh ruh, ngin pynmlien beit ban pule, ngin pynmlien beit ban pynproh ïa la ka jong ka jabieng. Namar ka jingstad hi kan ym lah ban thied. Hynrei kan ïai don beit hapoh ka jong ngi, bad lada ngi biang, lada ngi nang ngi stad, ngin long pat kiba lah ban ïarap pat sa ïa kiwei lyngba ka jingshai ka jong ngi. Sa shi kyntien ar kyntien haba ïadei ki hynmen para ba don hangne hapoh shnong, ki hikai ïa kine ki hep barit. Namar kine dei ki por ba ki dang lehkai, ki hikai ïa ki ba ki smat ban lehkai, ki hikai ïa ki ba ki smat ban khreh kot. Ngi kyrmen hangne ba lyngba ka sap treikam jong ka Lumsohphoh Unit ngi wan hangne. Ka dei ka jingstad treikam jong ki, ka jingïohi jong ki, ka jingïajan jong ki bad ki paidbah, bad ki nongshong shnong, ka jingïajan jong ka unit jong ngi bad ki rangbah shnong, ki secretary shnong. Te ngi la phah ïa ngi kata ka khubor ba ngi donkam kumta, donkam kumta. Te ngan pynshai ïa phi hangne ba ngi ngim dei ba ngi ïoh pisa na ki sorkar, ngi leh ai kylleng kylleng. Ngim dei na ki liang jong ka saiñ hima sima ba ngi lah pup pup ba ngi leit sha shnong ngin shu ai ka jingdonkam. Hynrei ine i khyndiat ba ngi rah, lehse mo, ine i jingkyrkhu mynta jong ka skul jong phi bad kumjuh ïa ki hep barit ba kane ka jingai sngewbha hangne ba ngi lah ruh, ki don ki riew ïeit ïa ka jaitbynriew, ki don ki riew shimet kiba kyrshan ïa ka seng, don ki riew shimet kiba don ryngkat beit bad ngi ha ka jingeh. Don ki khep kiba na ka liang ka seng ïa kyrshan hi, parang ma ngi, don ka khep kaba ka la bun palat ka jinglut. Don ki riew kiba ïohi jingtrei shitom ka jong ngi, ki ïohi ba ngim dei ba ngi shu ngi ïoh ïa kata ka pisa ngi shu pynsap ei ha ka leit tamasa kam kai. Hynrei ïa kaei kaba ki riew shimet kiba ki ïa noh synñiang ïa ngi, ka don kti lang ha kane jingai sngewbha jong ki. Ngam lah ban shim kyrteng ba ki la ong hi ruh ba nai shim kyrteng, hynrei ngam sngew lah pat ban sngap jar lada kum shu ong ba kin ym tip ba ngi na ka liang ka seng katno ngi dap da ka jingsngewkmen ba kin ïohi hi ruh ba kaei ba phi la ïarap ïa ngi, kane ka leit sha kine ki hep ki barit ki jong ngi, ki leit sha ki skul, bad ki leit ruh sha ki jingdonkam kiba ki para doh para snam jong ngi hi ki donkam. Bad sa kawei ngan ong, la pynsngew president ne ba dei ba kane ka extension jong kane ka skul. Te ngi la wan peit mynta, ngi wan khmih, ban ktah kat ïa kane ruh kam dei kaba suk. Dei ba la kata ruh ngi la ïashong na ka meeting ar lai tylli, na ka por sha ka por ngi la ïashong na ka EC meeting, ïa don lang kumne hi bad president, secretary. Te kawei ka jingmut hi pat hadien la ïoh, ngi la shim ïa kata ka rai hangto, ngi leit peit ïa ki khmat, te kaei kaba shah, kaei kaba donkam, ngin sa pynbeit pat bad ka MC jong ka skul, bad ki president jong ka unit shane, te bad ki nonghikai ei, hynrei ban ong ba ngin wan shane ngin kular, ngin shna building, ngin leh kane, ngin leh katai, kum kata ka kam ngim leh, hynrei ngin peit, ngin khmih shuwa ino i bor ba ki kot ngi ha i barit. Bad kumjuh ka por ruh ba lehse kin don ruh ki ruh paidbah kiba lah ban noh jingkyrshan lem ïa kata ruh mo. Ngin hap hi ban ai khublei ïa ki lehse. Hynrei ba ngin ong beit ba shu poi ka phone ban ong ba donkam ban shna skul, donkam ban leh kata, shu shim noh rah noh, te mut kam long kumta mo. Te kane kawei ka skul ngi la dep wan mynta. Te la dep wan skul shapoh Paiklong, la dep wan. Te shapoh Sanidan la dep wan. Te mynta kan don shapoh 6 kilo ruh kan don ki ïa pan Paiklong. Ki bun, hynrei long ngi leit peit lang tok tok katba ngi ïa la ei. Te tang kata hi nga shu pynshai ïa phi ba ka jingwan jong ngi ka seng hangne ka dei hi ba ngi da shu dap ram kum kita ki khun samla ka ri, lada ngim lah ban leh ei ei khamtam na kine ki hep. Ngi sa katno kata ka snem ngi la leit, ngi la shongthait, ngi la tlot bor. Te kine ki hep ki barit kiba mih na shnong ba kyndong kumne, ngi kwah bha ïa kine ki hep ki barit kin nang wan kyntiew shakhmat. Ka seng ka don ryngkat bad phi ha i bor i barit i jong ngi. Bad kumjuh ruh kyrpad ïa ki kmie ki kpa ba kin ïaleh beit ban pyrshang beit ïa ki khun jong ki, ban pynïap beit ïa ki sha ka pule ka puthi. Lehse ka dei kane i barit ma kane ruh, hynrei baroh hi ka sdang na ka barit hi. Khamtam kane ka shnong jong phi long ba kyndong, ba dang lait na ka jingsniew ba bun, ka jingshong khleh bad kiwei kiwei. Ba nyngkong tam hi kum ka seng ba ngi ïa pyrshah tam hi da ïa u drugs. Wat ai lad lei lei ruh, kyrpad ïa ki unit president jong ka unit, ki nongïalam jong ka shnong, ki khamtam ma phi iwei pa iwei ki kmie ki kpa ba wat ju ong ba tang la don ka KSU unit hangne la biang, la peit ma ki. La don rangbah shnong la biang, la peit ma ki. La don secretary la biang. Ma phi iwei pa iwei ki kmie ki kpa, tang shu ïohsngew, tang shu tip kumno kumno ba uta u jait jingthaw kynsha un rung sha shnong jong phi, un bam duh ki khun ki kti jong phi, un bam duh ïa ki hynmen ki para jong phi, lai lum ne wah. Sngewbha ban ïatreilang bad ka shnong. Beh krad ïa ki, wat ai lad ba kan rung, ngi ha Umsning la sang jyllei. Hynrei ngi khlem shong kli kti, ka por sha ka por ngi ïakhun, kata ki dang wan, kata ki dang ïakhun, teng teng ngi shah peit sniew, teng teng ngi shah peit shun, hynrei ngi lah leh ei. Ngi da peit ïa ka sem kaba la ngop drugs, ngi isynei ïa ki. Hynrei ka khia ka mynsiem. Te kum ïa phi shane ka shnong long shabar, kham sha kyndong, dang lah ban lait ne ra. To ïa treilang, pynitynnad ïa ka shnong ka thaw. Ka mat dei kaba duk, ka mat dei kaba long mo ruh, hynrei kan dei tang ba shong suk shong saiñ bad kaba itynnad, tang kata ka lah biang.